Sa isin ni kapor ka mantangai kablay fi way pui baro aga kerteng ka batiang tam ka badan bor tam ka jong try unong pinim jungi u Jesus Christ. Na pedang sngobhai fi sa isin siya ka channel jong ka podnet ya ka bangi juyo banwan ra ini ka kubor step man lagas ni siya giyeng ki jong pi. Lang ba ki local cable TV ba kum juru lang ba ka YouTube channel. Na ay ngo blay ba pidon ban snap ya ketien ke jong blay ban nganget butrahi unang ay bor ya pi butrahi unang kran ya pi lang ba ka ketien ka ba em ke jo nganget ya ka sngi utrai ban ban kran meng sai sien ya ka khubor lang ba ka ketien ke jo mga sngo ni ka por nga kwa man kran ya ka way ka subject na ka ketien ke jong blay nga sngo ba ni ka subject ani ka ketien em ka ketien ka ba sngo si tam ha ka Bible ladang apuli kani nga sngo kumba nga sngo si te nga sngo si man puli kani ka dekat nga sngo ba kani ka kentien ka ba sngo si tam ha ga Bible ka ongum ni ka kentien ka jong blay Matthews kanong ba nyaw kani ka dekat ka ba khat saw ka ongum ni Henry ka ba kim ka ta ka kردop ka ba witru ka ta ka lenti ka ba lam sya ka ban im kilong kindiat ru ki ba shem ya kata ka Bible ka ong ni kilong kindiat ru ki ba shem ya kata kani ka jing kai ka ba uji su hikai upen ya ka jing shisha jong ka jingim na ka basdang ni ong tu besut lengba ya ka kردop ba kim ong tu besut lengba ka kردop ka ba kim budwang ni na ba ka ba keluit ka kردop ka ba jlan ru ka lenti ka ba lam sya ka ban jot bon ru ki be besut na kata ujisu la de tu lupa bagata ka lenti kan le ka kردop ka ba keluit kalong attractive fado kata ka itna do kata bababon ki brio ki besut na kata ka lenti bat hang ni ka ba ki besut ka lam sya ka ban jot ka ba jlan ru ta ka lenti ka ba lam ru sya ka ban jot barang ni ka ong thing ni jong blay bon ki besut na kata barang ni ong Henry ka ba kim kata ka kردop ka ba witru kata ka lenti ka ba lam sya ka ban im ong ka thing ni jong blay kilong kindiat ru ki ba shem ya kata ngasngo kani di ka ka ba sngo si tam ha ka Bible namar tang kindiat ki ba shem ya kata ka lenti tang kendiat ru ki balak bandrung na kata kalenti tading ta bang apuli hang ni no Lukas kani ka lenong ka bakat lai wong kom ni tang ka an puli kani ka por ka ong ni ladon wi brio bakali tang plien ru khat ba kani ka lenong bakat lai ka khat arfu arter ka ong ni ti ulanang lek la kalenti sha Jerusalem udah hikai kat ba udang ya leng bai kata ka nong ba bat ikiti nong ret we ula kli ko try hatu kilong kendiat ya ki ba on penem ute ula ong haki tu pen ban besut lengba ya ka kردop ka bakim da ba shibon nga ong hapi ki dia wat ban besut hapo te kinamla ka ktin de jong blay ka ong hang ni na ba shibon nga ong hapi kin ya wat ban besut hapo te kin amla balay kimla na markat badang don kapor kim shim la persyang dan kim shim la pen ban ya lengba kata ka kردop ka bakim na marka kردop ka bakim ka dai ka wit kam long attractive kam itna ai rum bagata ka de lenti ka jong blay ka de lenti ka jong blay baru jisu ukran yang ni wang tang kandiat ki ba sham ya kata ka lenti kalenti ban rum shabneng kade kalenti ke bakim kalenti ban yo ege jingim bam jukut kade kalenti ke bakim kam dei kalenti ke besuk kadem dei kalenti ke bakloy kam dei kalenti ya ka bangila ban ya kat bamon ndre kade kalenti ke bakim bat ka bawit maka babel ke kren ne ka ong tang khandiat ki bala ban rum na kata kalenti bat ka ktin ke jong blay ka kren ne ka way ka ong ba ka perthai am kam sngul thu habalaya lap ya ka gospel habalaya lap ya ga jing shisha ki ken kam kai ya ka jing shisha ki shim sting ya ga ta ga jing shisha bat ki nyau thala ya ta ga jing shisha bala de lap kum turum long de lap kum turum long ki ken thala bat ki nang bai tang man criticize ka perthai ka long kum ta ka ken kam kai ya ka tin jong blai u jisu ai ro ga ni ga nuksan no Matthews ka nong ka ba Katway, Ukran ni ka jing shisha, but open kum ni ong.
snap khat way ka khot ka khat reu ka ong kum ni han rei kum ka ei ngan pen sriem ye ga ni ka pateng ben reu ka long kum ki khna ki bi shong ki jaka yo bat ki bi khot ye ki lok jong ki do ong ngi la put jing put happy ti phim shim la shat ngi la rwai snous nei happy ti phim shim la snousi na ba yones ulawan da bam da di bat ki ong u ba shong suit ya u ukun ubriu lawan ban bam bat da ka badi ru ti ki ong hakmi ubriu u ba bam lalot bat u badi kiat ulok ki nong krong bat ki bapop Henry jing start kalaksan na ki kon jongka hang ni uji su peni ya kani ka pateng ben riu nganget kalong menshwa bat menta kalong bikum jo kam dan jing aper ubriu sa ubriu ka jing long ru kalong bikum jo hang ni uji su ong kumno kani ka pateng ben riu kalong kum kita ki kena ki bi shong ka jakayo bat ki bi khot ki lok jongki bat ki da ong ngilaya put jing put api te fim shimla shat kamut ladak ai daga kubor ka ba kemen ru kim shimla don ka jing kemen balada ai daga kubor ka ba sngosen ai henry kim shimla sngosi lada ai ka kubor da kumneru kim respond lada ai daga ba kumturu kim respond bal kamdan kata ka jing pediang lene kata ka jing snobang lene ka jing snotanat ban snap ya ka ktin but abo yones wan da kumneru ki kren dukum tu yones usha jing it ki ong bai uni u yok sut u jisu u bam u di ki ong ni bam lalot bo ni u di berdikiat ko kumta u bri u bam lalot berdikiat u lok ki nong krong ki bapop henry ka jing start ka laksan ki kon jongka ba ki bri jong ni ka proteki semua start ki bri jong ni ka proteki semua nang ki semua tip ado kata kata ki kentat ya kan ni ka lenti ka bakim ki ya da ka lenti ka besok da kata ka lenti ka ba ki snow day da ka ba kioi da la ka jong ka khamat ki jong ki klet in ka way ba ka babel ka kren shy kata ba ka lenti ka jong brio ba ka lenti ka jong blake kim ya day la no ro ka lenti ka jong blake ka long ka lenti ka ba open e ka ba nginya ban poisha ka jingim Henry ka lenti jong ka perthai ka lenti jong brio i ko ba kan lam sha ka jingim ban ka lam sha ka jingyam don kalenti im baka bet au brio ko angani ka proverb ka ba khat saw ko khot ka ba khat ar don kalenti im baka bet au brio ndri ka ba kut ka long kalenti jong ka jingyap ba play ne ka tien ne i ka ne ka wai ba play kalenti ka jong brio ba kalenti ka jong blai kim ya dai ki jingmot jong brio ba ki jingmot jong blai kim ya dai ta dei tang ai i hang ni ba tang khen diat ki bala ban sut na kata kalenti tang khen diat ani kat kan ni ka jing ai ka jong blay kat kane invitation ka ba blay kat ka babal ka ong hang ni rumah banga puli ka ong gumne kane ka lenong ka ba arfu ar no Matthias ka ong gumne kane ka khat ka ba khat saw ka ong naba pun ki long bala khat henry kindiat bala jiet bon la khat shibon la ai ka ktien ka jong blay shibon la pen snow ya ka ktien ka jong blay henry kita shibon haki ke shulong tang ka jing yo snow ne ka jing yo i henry kamdan pa ka jing pediang kamdan ka jing net kamdan ka jing pendem ka jing kongo ya ka ktien la khot ye shibon la pen snow ya shibon henry tang khendiat la jiet tang khendiat ba ktien jublai ka kran tang khendiat ndai shibon tang khendiat ba deng ta ba uji suru ong biang ini ki kintien na Lukas ni kal nong ka khat ar khat lai pu ar kong tuwa shifting ko kinhon ibarit na ba ukpa jong phi usngo ba ban ai phi ya kata ka hima tang khendiat bleng kam de ka kinhon ka babon kam de ka kinhon ka ba dosnong henry ka de ka kinhon ka barit ka bala ban yo ya kata ka hima ka jong blai Jisu ang tuwa chepting ko kunhon ibarit na ba ukpa jong pi usngo ha ban ai hapi yakata kahima sisang asngo kane ka ktien ka ba utray ukren sisang asngo ba kane ka ktien ka ba usi ado kata namar ong Jisu tang khandiat ki ba sham ka tang khandiat ani tongan puli biang sisien nel nong nyaw kane ka khat ka ba khat sa ka ba kham chadien ka ong kilong kendiat ru ki bashem yagata tang kendiat tang puli biang Lukas ni kalau nong ka ba khatlai
arpulai terter ka ong way luckily ugo try hatu long kendiat ki bala penim ti ula ong ki tu pen ban sut leng ba ka kardap ka bakim da shibon ong hapi kinya wat ban sut te kinamla shibon hakata ka sngi am shibon ki kwa ban ya andala khang ka jingkhang shibon ki kwa ban ya nang ta tong ple ne ong ti haba shi sin bal utrayeng ula yeng ba ula khang ye ka jingkhang bat bakin sa sedang ban yang shabar bat ban tit ye ka jingkhang pida ong atrai tu plengi te un ya thu un ong hapi ya pi ngam I thu pi nang no anda kum takin sedang ban ong ngilia bam ngilia di ru akmat jong me lahi kai ru kilenti ba jongi henry un ong nga ong ye pi ngam I thu ye pi nang no kilet no nanga pi baro kinong kambaman hang ta kan long ka balan yar bat ka bakum dat beniat bat pinyo iu Abraham Isaac bat Jacob bat kinong itu ulpa baro hak ahima ublay ti pi balaya shop no shabar kinya wan ru na mingi bana sep ni na shatai na shati kini shong shanya ru hak ahima jong blay hak mi ru don ki ba khatdo ki ban salong shwa don ki ba shwa ru ki ban salong khatdo kwa ba nong fi ni ga sngi ba menta ki ga sngi ba blay pen sngo ba pen sngo ga ktien ga jong o kwa ba ki brio kindo ay kat ya kani ka jing ay ga jong blay hakata ka sngi shibon ki kwa ban rong ki ong mlele da kim rungin ya na kaya da ka wit makanar ngin rung la ka rong and re sen bala khang ye ga jing khang dan shu ubala ban rong baru try un ong hakata ka sngi ngam jula itu ifi kinong le bam le di khmat jong me kamu ki breu le se ki bala ya wan ru shi ki jing seng le se ki bala shimmen taro ki jing khawai trai ki le bam ki le di ru na ka miet ki jong u ka babel ka ong kata bat kin ong ru ni le bam ni le di khmat jong me la hi kai ru akilun tiba jongi ni le yo snor ki ji kai ki jong me tabu try ong shibam shidi shu snap ikata ke jikai henry fi klem practice fi klem impat kat kumbanga ngalahi kaya pi tadeng tau try ong kilet no nanga pi kinong kambaman ngam julai to ipi kan long ka baleniar bagab dai beniat ong ksin ke jong blai pin long shisha kita ki brio ong jisu ki bakordet agata kasngi khamtam pin iu Abraham yu Isaac yu Jacob bat ikita nong itu lupa baru akihima ublay tiya people a shop no shabar ani kakentian ka bas musi tama ka Bible gade kata tangkan dia kibala ban shem ya kata kalenti tangkan dia ngas ngo hang ni bu jisu ong ba on penim kita ki balong shwa ki long khaddo kita ki ba khaddo ki long shwa ki kita ki ba shwa ki long khaddo ki ba bu shwa ning gong yaladi kiba perkap itang ildi kiba yatay na kamantai ildi kiba bu na matay yaladi kita baro kin long khaddo kiba yambay na matay ladi kita kin long khaddo ndray kita kiba bu nang kong yu jisu kita kiba long khaddo yaladi kibo khaddo do kibo nang kong yu jisu kibo nang kong yu ktien ga jong blay kibo nang kong yu jing kai ga jong tra kibo nang kong yu try but tay tang mo ba un snubha tadeng ta namar bakila long khaddu yel di kila bu nang kong yu blay kita kan kin long nang kong ong gaktien ge jong blay asno ga ni gasngi afi asno ni gaktien ge jong blay wanam long fi kum kita ki babon ya ka bala shu shakhat ndai ki ba klem shajiet kan ga kubor ka kren ga ni gasngi ka long to pen yel di man sut leng ba kita ki khardop ka bakim kat badang don kalat kat badang don kalenti bar bisut na kata kalenti kan mafim bisut marway udan nong yarap ban yarap yapi badai ta kalenti ka long ka bakim kalenti ka long ka bawit henry lada pi don badu trai ka long kalenti ka basngobang banyat badu badai tau jisu ang along mga kata kalenti pi pediang yu jisu katof ka jing im ka jong fi kan tof ki briu kin kren ben kin kren kho i fi kin kren kum ni kum tai bo soitan hi un plat ya ka du jok bang ka ba nong i fi kan ni ka wai ba ki jing kin wan ki jing le kan wan ki jing im ka jong fi kan wan bai kan kim ba henry lada pi pen ban ya ban rung nagata kalenti lada filong ki ba tof shisha lada filong ki ba satar shisha banong ngan ken du bet
kamat ja ka ja long kat balong ngan yat na kana kelenti batu try maru jisu udai ulenti ngan yat batu ngan rong na u ngan don ha u ngan im ha u balada phi rai bandon bai ha kata kelenti wat apa deng gejingele ka bapi kendo gejim gejompi hapi dan kata kelenti pin rong bai na kata kelenti pin yo gejim ka babam jikot maru jisu ulang kata kelenti uno bapediang yu jisu kamdai ka besok Jisu ang am simlawan banbo ya ka jingsuk ka perthai ndrai kawat pediang yu Jisu kan kawat kan dan bagi jingele kan dan bagi jingele tang kita kiba kendiat kiba not kiba shlur kiba shlan kiba do not tang kita ken kiba yo ban rung kiba yo ban besut na kata kalenti Jisu ang tang kendiat kita ken kiba la ban shem ya kata kalenti tang kendiat kiba syam ya kata kalenti indra kiba buon kimla namar ba kimla kido ailut ya ketiga ibaro ko abang fi ni kesngi aben ni ketien ke jong blai panam ai bakan long ya pite kita kiba buon kiba la syakan taj kiba la shusha khat indra kiba la syakan taj indra ai bakan ni ketien ke jong blai kan long ya fi kita kiba kendiat kan ke kenhon ke barit try on what ship tiang ko kanhon ka barit na mo paus o haban IP ya kata ka hima mlelai ngai aba fi shukri try fi nombon hiru kiban ya ro ya fi ki nombon hiru ni bot ya fi rela datang kendiat ki don ru ya ro try namar yo ya ka hima ka jong play ngine duai ni ka por ka bamanta ngine duai try nga ingu e me ko pa ba ka tien ki jong me ka ya thu ka tien jong me ka la de kren lupa try badai tang kendiat kiba syam ya takalenti ya me win Jesus Christ bar kiba not ban ya na takalenti ai bor ni kon jame kiba syam ya takalenti bagi nang la ban ya na gasngi syagasngi ban ya bat me ban don ham e go try but try bagin long kibriu kiba ya sha kibriu kiba ya ne bat me ko try ngitip kalenti kalong ka bakim ngitip kalenti kalong ko try ka ba wit Shisha ka lenti ka belong baik kata ka jingele ka white lam retrang atip begini kun jamera ka boro man sim try kin yat baik hadok ka bakut martang kita ki bayaine hadok ka bakut kita kin yo laim ada preng jofi ni ka por ki ba pisngo bak tan ka ni lenti ring adwai utrai on ai ka bor fi pin sut pin sham ya ni ka lenti om ne udi Jesus Christ pin sham yo ka ni ka sngi pa pin yo ai ka bor bapin pediang ya ka ketien ga jong o ya ka fin pediang ya Jisu hi ya ka bapin yat ru na ka lenti bat o dua yang ka khoi fi ga ni ka sngi pinya dan bentalang hai tai kendon iba kendiat na mar utrai usngobha ukpa usngobha ban ai pi ya ka ta ka hima dua yang ka khoi fi ga ni ka sngi ha ka tengu Jisu amen bat amen ra na ka khoi fi no ai bor fi in sai shamela sai ka sngi to long pi kita kiba kendiat kiba syam ya kata kalenti bat kiba yadru na kata kalenti hado ka bakot trying to koi fi ngin saya kedo biang la syak sni kublish bot amen